Yero itrai sai sin pat ngai ke Blei pi baro ha kerteng ke badan bor ke jong trai te ningkong ngai ke buram sha Blei ngai Ainguh palat yo Blei ba Blei jungi uri Blei badap da ke jing it bada ke jing isnei te kini ke pnyang la yo i ke jubab te don ki bla oi ngakong ngim la ban chania e kini ke pnyang ke papi ai te lada gitu ki bala yawan shim lada ki yami te singo bahasa lek nang ka video bangaru an yo banwan shim te lada kiwe ki pat mi te ngan no man shim ba singo le no e ka pisa te kani ke video ngala lek nang na ka benta gitu ki ba singo arta tien te hoi kade ka jing sha pertai mentale te ki bon ki bathok ki basyukor kadai hi kataru hanre ngai ku beli pat na ka benta kini ki bom arta tien ba ki kwa palat ban mi shñiuh ki la yawan de ka jinget bat don iba tang prasngi lami don ki ba ta arta yo ki lami don ita iwe le la selen kum kani ka kti jonga ngam don jingkerman chu hi ya i tang bang ong to de ka jinget nga ai bat kam dei kini ka dawai ka ban pin khia ka de be ka kti ka jong Blei ka ban pin khia bat la da kile kumbang ala hikai kumbang ala patai te da ka ba mi kin mi hi syahi te Ainguh yo Blei ilami ilawan menin te don pat se iwe ibanate na po asam ru itu ru ita tang prasngi ilami te don se itu iwe te isa itu dan bakalanga sa maulai tharai itu ru ilami te ngalafon iki katu ka neri ki ong hoit kong ilami tang ba ka pnyang ka pat lot te ngim pat yo re bangin wan chato te ngai ku burom sha Blei ba ki bayawan shim ki labon ki bayami ki bami ki dai ki ba klemle kum bangala batai te don pat ki ba ki jat kli lese ki la kham hitom te lele phi de bani Asia ngai men sim ya phi ki bom pat mi don hi imat lai ngut ai ki bom pat mi hanre ki bawan baro te ki la yami hi te nak benta gitu ki bom pat mi te nganget phen mi hi namar kumno kan riu benai te la mi hi te la das lem palat ru yai sha hadu hisnem namar la da ki wei tang shi te yo la mi tang arta yo la mi tang shi benai la mi te phi ru phin mi hi ken ha ka kerteng ke jong utrai te ki babon te ki la yami te ki ken thei ha ba pita e kani ko pnyang ngan ai jing mot e phi la da ha wan nam shet ting pe usnyu jonga man tang ala ban e jrong hadu kan ne men chuang am la ban e jrong hadu kan ne man taru usnyu jonga u ha ban re u ba ha u de bet u ba shñiuh u ba mi u mi thmai nga sngo khuslai ha ba ngayo i ba usnyu jonga u dang ha han re ha ba ngapet chane pat urban unang mi sinang mi bat itanat bhala darben chane la das tang chane te kat bang adang jeng hang ne habar ngai i kini ki sit naka ki don chipon bha te ngai i ba ki hap kini ki sla ki bala yap la yap tambang pet pat ya kini ki sla jong kani ki sit naka hang ne ngai ba kar ben bha kam long kam yo i e ban pe chite siliang ru nama ba ki banang mi ru ki mi bha bat itanat bha kini ki sit naka hang ne bat ki ba hap ro ngai i ki hap hi sipang te ngas ngau thong ok pleng tu shñiuh u jong ngaru u ba hap u di ba shñiuh hi ba de ban hap te henre un di banang mi pa unang mi te u hap ba hi man ba phi sum tang ba lele re phi wat nam shep ting ra mar u ba mi ru la nang mi phin nam selen ra kembanga shadi shakle u itanat menta bang asum da ka sabon ru shñiuh ulong kum ne da ngasum da ka shampoo ka bang shnahi namar ba ka khamrem ngasum tang ra le jinglet te u itanat ba shñiuh te taru menta ngasum da ka sabon ru shñiuh ulong kum ne da ngasum da ka shampoo ka bang le hi ka khamrem kendian te ngale ta da le jinglet te mentu ka singe le wat e we ka tiar chayo namar bang prakhat ngong yo shuyo na shane te rem yo te ki ong hi le yu ngong ngamut ta yo shñiuh te ong ta bre wa bale ki ko bale long actress habu shñiuh jo phi la stai kat ne ru phi dang ko ban stai sakat no te ngani tho e phi ngam de ka bre ko pathok ka ba syukur te la da uble la pin khia yu shñiuh khle jonga ya phi ru un pin khia te phi ki ken thai ki bala shim ye kani ko pnyang wan nam shep ting namar ki ken thai am i kham slam man yu i namar bale tangkat banjrong hang ne kala shimpor ki shen rang pat mar sin mi la yo i te kemot ki shen rang te da ki kloi palat kemot shi te yo arta yo kemot la yo i namar bale mar sin mi la yo i te phi ki ken thai phi wan nam shep ting la da ha ro wan nam shep ting bat kat ban poi hang ne te kemot kala shimpor hi ken bale kan nam shimpor kala shimpor hi namar ba shi benai in mi e kato te kamot chisnam te dang long tang kato ai te kamot chisnam nang poi tang han ne ar snam hang ne te kadai kin ba kan shimpor
te pi wan nam shep ting re te kumpa pila ya kwa bangan le ekene ke video pila ong yang ngaba la daki ya yo jubab ki wei ngiru ngini man chim te ngai ka burom shau Blei te ki bun ki bala ya mi leng ba ka dik ong kniang te ngai si ka burom shau Blei na mar menta dang tang shibnai ngadang ai kene ke ong kniang te henre ki babon ki la ya mi wat ki tu ki bala selen te ki bangampoi perkat syo shisha ai ka burom shau Blei ki bala long be ka sni dok kum ne henre lami I ong yang ngala saus nem ngala selen kum ne bat I ong ba ngala shim dawai keleng ngala pelut ke pisahan re ngam shim lami hare mentapat ngalami te ngai ke burom shau Blei tu Blei ndio ban kurkui pilang baro ya ro itra